ngin ya page nagi station rom kumno ki nong pop haba ki yap lane ja ayu yaki haka sni jing bishar lane indah haba jisu wan haba utrai wan kai ke bajai ke pop kin le che ngi pen ep naga shithi chino rom upol shikin tin rom ong bakin le che dujok ini pe haka lenong ba ngin puli do no monokong jet khot khat nyu kwa phin badi kene namar kajing bitar ublay kalau pau na beneng persya ya baro kita kibale bom hok kemudian kadon gejing bitar kaba na beneng persya ya kita kibale bom hok kwa opin yo i gini we ba upolum ong ba kejing bitar ublay kan penyap ya gini berubat kin le dujok Kosong ke ublay ke jimbitar ke bana beneng ke jimbitar jong blay ke bana beneng kalau persya ye kini Hebrew. Okay, tak ada ke bana kong. Kalau nong ke ba ogat ke kalau nong kong hi dekot ke ba lai po ar. Ye kini Hebrew ke bala pop. Nado dekot ba arab khandai lai po bat lai po we de pule kini ke pop ayu ba kini Hebrew ke le pule hang tu but kan mau ha kini git khot kim thau ya ki bangai ka thau ya ki bom ngai kini ki pop baro ka kini ki bru ki le ka context ka polu batai ka de ki bru ki bom ngai baru ong ye kini ki bru ki bom ngai but ki ba le ye kini ki pop khot ba la ar ka ong ki ba da tipro ya kata kecing bishar jong blay bagi ta ki bale ya kat kita ke kita ki bale ya kat kita ke ki bale pop ke kita ke pop la de ko tip pulin lut khol ba ar khondai la pol ar ngal shupen i pitang kan nuksa ki ba dap de ki bom hok ki ba ya kai kan thei ki ba wickedness ki ba dap de ki sniu ki ba kwarha but ki ba dap daga jing bitar daga jing bishni kibab kinong penyap kinong ile persya kinong kren siar sniu kiba kren sepang kiwe haba kim yosngo kiwe kinong isi yoblay kiba sorong kiba hangameng kiba le persya yigik mikpa ter la pepule serum kan mau ha ngaong ngalaong kini gid khot kim ka konteks kam dei na bata ki bangai kan ne ka konteks bo polo bata ka dei bej na bata to ki bru ki balen ye ka jing don jong play but ki ba len play but ki bom nge ye ka gospel jong kris ki ta gi ki bru ki bo polo bata bor ong thola ar ong kini ki bru ki tip ye ka ka jing bishar ka ba wan no play bagi ta ki bale ye ki ta ki ek baro ki de ban ki don hok man yap Bible prank ong worthy of death kamot kiba don hok ban yap so habang puli Bible puli umni kat kini baro ki bru ba lakado haneng ki bale gini ke kidai ginong pop jisha da ka ba daga kten ka ba gem bat ka ba suk masu tho kini baro ki bru ba pop bat kini ki bru upol ong ki don hok ban yap u klem ong kini ki bru ki don hok ban let chu de jok u ong ki don hok ban yap ka jing e gede gini ba ngim hun dade mangi ngi kinong pule ngim so hun tang ba kin yap ngi kwa ba kin let che ga dujok ding ka ba junom la junom ta ga problem ga jing e ngim hun ban shu pule ba bal kumba kalong bat e ya ka ba kan ne kumba kalong baru polo bata ong kine ki bri bele kumne ki don hok ban yap
ban le chu jing yap om tang namar baki ki le ye kita ke ki da snobang ro ban le ye kita ke so ki don hok ban yap so habang ipule Bible lada ngim bishar lada ngim pikir bha ngin penkut ngin ongkum ne kini gibri kile cha dujok na ngakwa pinyo igne we upol klam ong cha dujok uong ki don hok ban yap ha ga jing yap full stop kunong baar kedkot ke baar hape pule kunong baar kedkot ke baar hape pule nong baar kan ma bha ngim dei ban namar upol bo tho ni sti uklam tho lenong no kong lenong baar no balai no habo tho u tho be ka ter ke we so haba pule nong baar ka de hi ka jingmot ka ji kai ka de be ka jo kaya toy lang bat kunong ban kong so kini kalnong baar kini gibru kini ki jo hi ki bala kado hagnong ban kong ki bapop ki bom nge yo play ki bom nge ke gospel but upol ongkum ne ngi de tip tikna ba ka jing bishar jongle kalong kat bakum ge jisha persha ye kita ki balle ye kita ki ek ka jing bishar uble na habo pol ong ka jing bishar uble kalong persha ye kita uble uklem ong persha habo ka jing bishar uble kalong persha ki bat un bred ki shidu jo uklem ong du jo ko shom bai ka jing bishar uble kalong persha ye ki shom bai tang ka jing bishar uble so ngim tip haga bede ba kini ngampat batai ye ga egata ga jing bishar play lene kumno kanja ka egata ga jing betar jo play ka bada beneng nginam pat ye pe ye ga jing betar jo play kan long ha kano gdor namar kata kam de ke subject rega ma khwa bani ngini pe kini por ga de chpang ni ke topic ba kam don ga khtin dujok haga shithi shikino rom but haba ga jimbitar blay kawan haba ga jimbitar blay ga pau upol klam ong kine gibru kin le chedu job o mai kin mat ye ga jimbitar blay kin mat kin haban yang ban persha ya ka jimbishar ublay baru ong kiba kum kini haba ki yang khamat ga jimbishar ublay ke ga jimbishar ublay ka jubab ka dai gerlong man kong thot bla ar ka ong kine gibru ki don hok ban yaw so ka jimbishar ublay ka jimbishar bat ka jimbitar ublay ye kini gibru kolong pa kilet che ga jiyap hello now pol klam ong kilet che ga jiyap hadin ki yap kilet che du jok no klam ong kumta lada phi snow kumba kalong kumta kan ma pha ka mi na kumba kalong hadin ki yap kilet che du jok ka ta kam de ne khtin ublay ka ta ka de na ga khli jong phi ni tip ka ga jimbishar ublay ngira tikna ga jimbishar ublay kolong ga jimbishar kolong kat bakum ka jingshisha against them who commit such things persha ida bele ida ke so ngitip haba ga jimbishar ublay kawan kumno haba ga jimbishar ublay kawan kajai na banta gini kibriu kilong kumno mangi ngi tharai bakile chidu jok hare pol ong kinle shiga jinyap wong ki bale igni ke bro ki don hok ban ya full stop uklem ong adin baki yap nang ta kin sele chidu jok now lerengi pule khot ban kong ru kumju hi also khot balai ka don ke jim bishar chom leng to to ngin me pe gitu ngin pe ya kal nong ka khot basang. But after thy hardness and impenitent heart treasures up kat bakum kata gajing dono jumi me kan show ya kata gajing bit uble ukuran shegene gibru ki bele persya ka gospel baru ong mela kan show yala de naga benta gajing bitar ka persya ha kata gasngi jong gajing bitar bat gajing one pow jong gajing bishar hok uble kenapa ka don ka sngi jong ka jimbitar ba ka tak sngi jong ka jimbishar bitar ka dai ka sngi jong ka jimbishar hok ublay bat nda ba ka tak sngi jong ka jimbitar ka badai ka sngi jong ka jimbishar hok ublay ka ega bajia ngimtip ka ega bajia tang bangi ina ga context haba ka jia kumta
kabaja kadai haba kaja ka sngi jong ka jimisar hoblay kabaja kadai ka jiyap habang ipule ngim subang ngum ta ngi kwa bagito gi bru kin le chudu jong namar ba kidai gi bru pop ngi kwa mangi ba kon long ngum ta piti balai ngi kwa ba ki bru kin le chudu jong namar ngim sngotrem ya ka jiyap ngi kham sngotrem ya ka dujok palat bane ka jiyap na ka ta ka da ngim da na ka ta ngim da kengkor ya ka kubor jong ka jiyap bat ka jimi pa do kris namar ngim sngotrem ya ka jiyap piti na ka ka da ko pelong ya bru kim yalap ya gospel jong ka jiyap bar jimi pat ki yalap ka shi sen chisnem haga sngi Good Friday bar ki Easter Sunday ki ya ka jiyap Jesu haga Easter Good Friday ya ka jimi pa Jesu haga Easter Sunday shi sen chisnem yalap ka bale kalong kumne namar bangim snotho ya ka jingtrem jong ka jiyap kap ngi kham sngotrem ya ka dujok ding junom jom bala da kalong kumta ka desisha la da kalong kumta ba ka don ka ne ga jaka kal ka ba thang junom ka ka nesisha ka bat ki brig ba poi hangta kinom yap sho junom kin hap junom halawar ding bat harakim yap ka jing jinjar ba ka bom don perthai ka bom don thile jaman batai but hangta junom la da ka don sha kata kan kham trem shisha ya ga jing yap hare ga bo polo batai hane phimlap bo ong chicken tin ru shapang ka ne ga ka dujok ka ba ing junom phimlap ha ga gospel ha ga shithi jo u shigno rom ro we ngala ong man ka ni phimlap ha ga shithi jo u baro khat lai tali ha ga testament thamai but ka don ka daw balai kam don balai ka don ka daw balai kam don ka ni ka dujok ding ka bathang ka ba junom kum ka to ka dujok ding ka bo jisu ye tho khana shapang ga parshi rus pa ulas ros ha ka gospel jong locals no ma khan riu kam don gum ka to sti jong pol ba ka don ka daw balai so ngi habangi perkhat ye ka jing me habangi kren ni ka habangi pule guni ngong ki don hopan yap ngim da kham sngo trem ye ka ta ka jing yap ngi kham sngo trem ye ka dujok ding ka jingkali ka bami ka ni lada ka don kum ta ka jaka haddu jok ding junom kin inga ga jingkhlut ka ding bat kinom yap re jinjar junom lada ka don ta jaka bale upolu mo shikin tin ro to menta nginam ai ke jo pol nginam ong bale ong ka banga kwa ingi bang yo i ne pol dai bangin pe bangin shuhun ya ga e ka ba u ong bat nginom penlang sho ya ga e ka ba ong la do ong kin lech ki yap full stop tangata kata ka de gor kom pulei bible ka ba shngan ka banam yala mengi sha ka jing shukor so pol ong kine gibri ki lech ka jing jo so kan don ga sngi jong ji bisar ho blai bar kata ka sngi kata ka de sngi jong ga jing bitar bar ha kata sngi jong ga jing bitar ke ega bajia thola po arno mun kong kong kine gibri ki don hok banya so pulei bible ngi pulei ka kumta nga ong biang balai ngim sngotrem ya ka jing yap kene ga jing kli ka ba don kam ba phin kli balai ngim sngotrem ya ka jing yap balai ngim sngotrem ni ga khot ka bong ki don hok ban yap kino pop balai ngi kham sngotrem ban perkhat lada kile che du jok ding junom ka bangim sngotrem ya kene ga khot ba kinle ching yap ka daw ga dai namar ba hakle jingi ngi perkhat ye to ka jaka ka ba ing de ka ding ka ba jisu kuren ha ga gospel jo marcos no ba khandai ba ukran chpang ong ka du jok ding ha ka ba ksanyum yap ka ding gam julip bangi don ye ka to hakle na ga ta ga daw ngim sngotrem ya ka negat khot ka bla po ar no no kong si no rom ngim sngotrem ye ka ji yap ka daw ga dai namar bangi don ya ka to ga jaka ha ka ba ksanyum yap ka ding gam julip sangapang nganam ong ba kam don ka dujok ngan sa hikai ke dujok ke dei amin ke e to ka dujok ke bo jisu kren hagi sao gospel ngin se pe ke to renga kwa pin yaisha
jing kiri ni lada ka to ko jaka ka don gabo jisu la ka don longkum to bale upol kren chicken tenro ngini puli ngim puli iktin yon jisu ngina puli gi sa gospel mata ngi puli ya gi jing tho jong Paul apostle Paul tangi ni ya shikmat weng nam slem now ka de khot ka banyo lenong ba ar khot banyo shagita baro ki bayai pteng man lebha ki kita bi pteng man lebha ka context ka kren jepang ki banget ya gospel. So kita buru bangai ke gospel ke ega bajia ken yo poi shak burom bat ke jing punam burom bat ke jing bom ya bat ya ke jing im bom jukot khot banyo kong kini buru ki ba pte male bha ka context kini buru ki bangai ke gospel of Christ nomor Paul wong hal nom no kon khot kan ru ngam song le ran ban ya ke gospel of Christ nomor long ke bor ble pani so ka context ke de kini ki buru ki basngap ki bangai ke gospel but ki beri ki bom ngai ke gospel so ki bangai ke gospel kin poisha ke burom ke jing penam burom dekot penyo but kin yo poisha ke jing bom yap but kin poisha kin yo ya ke jing em ke bom kut show ke jing em bom jukut kemot ke jing em ke bom kut show now kidon ki beri ke perkat kum ne ki ong kidon artli ki jing em bom jukut ke wei ke jing em ka ba habneng ka haga jingsuk ka wepat ka jing em hadu job haga jing jenjar tang ba kanam kutsho habneng ro kam kutsho ka jing em hadu job ro kam kutsho ka jing em kam don kum gata na ga bible kata ga de gor kom perkhat jingi na kom sotho bakla jingi git khot bible na hakal khot al no khot banyo ong kum ne kin yo ya ka jing bom yap ladaki yo ya ka jing bom yap kini ki beri bangai gospel ki yo ya ke jing bom yap kemud ki bom ngai ya ke gospel kini yo ya ke jing bayap kini yo ya ke jing yap ki bangai ke gospel ki yo ya ke jing bom yap immortality bible frame ko so ke jing immortality ke jing bom yap but ya ke jing im bom kut show eternal life aionios zoe kanega zoe de jing em aionios ke bom kut show so ke jing em ke bom kut show kata ke jing em bom jukut so gibri ke bo ong godon ke jing em dujok but dujok junom ha ga bo kusanyo yap ke ding bom julip da lele ngano vi da lele kinom poi je jing smutu ye ke bor je ke jing yabo Chris bar ke jing mi pat jong kenega de kubor bang kren kenega kubor bang kren ka hap hagatup jong ka jing hikai ga bagerteng balai ka don kam yo Chris ban yap shwa bat un mi pat balai ka don kam ka hapo ni gatup so kalau nong ban thot ban yo ko ong kini bri ngai gospel kin yo ya ka jing em ka bom kut show kemot ki bom me ga gospel ka jing em jong ki kan kut u bom don ya ka jing em bom kut show undon ye ka jingya bom kursho na gad khot ba pra ka de ne hare ki tapat ki bom nge ye ga gospel ye ga jing shisha ki bom ko ngo ge shisha ta de khot ba pra bat ki ba ko ngo ye ka jing bom hok ka ba ap ye ki de ka jing bitar bat ka jing bitar ba yai bat ka ba ap ki ne bru de ka jing bitar bat ka jing bitar ba yai bat na upol khlam on ki kini gibri ke bom ngai gospel ke ba ab ki dai ke dujok ding no ukhlem ong ke dujok ding u ong bai ke ba ab ki dai ke jimbitar bat ke jimbitar ba yai bat so ngimtip ngimpat ye pule ke eta ke jimbitar ke ba yai bat reng yo I ke dur je ka nda ba ta ke jimbitar ba yai bat kanja ka ek ba ja ka dai worthy of death ka ba ja ka dai ke jingyap ki don hok ban yap now ki bru ki bangai ki gospel ki yo ye ki immortality ki jimbom ya bat ki jimbom jukut ki bangai ki gospel pat ke ba abeki ka ba ab ki jimbitar ba ki jimbitar ba yai bat ke ta ka jinyam namar andah ba ka ja ka jimbitar kan seja ke jinyam bom jukut hello now kat khot ba khandai ka ya ka beteng kat kanja ayu itu beri ke bom ngai ko ong ka banja ga dei ke jing jenjar but ke anguish kemot ke jing sngo pisa kum ong babal kusi so ka ba ke dei ke jing jenjar ke jing sngo pisa now haba people ke ne pi ong oh hai jenjar hai sngo pisa de du jok ding kai no mde du jok ding ka shu ong be
ane kata ka de ka ba e ba pi ong na kli jong pi ka shong ka jing jinjar ba ka jing sko pisa ya kata ka mensim ka ba le pop na ka konteks kam don jing de e bat ka dujok ding lani bat ka dujok ding ka konteks ka don jing de bat ka jing ya bom jukut now thor bich pok ong hare ka burom ka ji punom burom bat ka jing so kan long yo taw bru ba le bha wo taw bru ba le bha kan ma ba ka konteks kam taw bru le bha kam na mut yo bru wala dum dei makna bang yo jisuru don ki sibon ki bru ki ba le bha yo ki bom ngai yo jisu hare pingai kin yo jing bom jukut no ban yo jing bom jukut de ban ngai yo jisu so ki utaw bru ba le bha hang ni ka konteks ka dei nam taw to bru ba ngai gospel la de pi ong tang shu le bha te yo be ga jing bom jukut don chibon ki bru ki ba le bha klem jisuru so hato kin yo ye ga jing bom jukut no ban yo jing bom jukut de ban ngai ye ga gospel u Chris so utaw ba le bha ha ga khot bish pho u de bru ba ngai ke ga ban jai u ka burom ka jing pon don burom bat ka jing so kan ma pha ka shu ong betang kata ka bhaingi ban ka bhaingi bangin pen ko tangkum ta ban ong be jing sok ka burom ka bhaya ga jabing jing ban par kharu ye ka beneng namar hang ni umdon ka beneng ban ong kita ge bang jisu kin le che beneng hello shu ong be gum ta bhaingi bangin pen ko kum ta to ban yai ban sungo thok ni de ban yai pule ye ka khot ka ba khat ar ka ngum ne utaw bole pop de hukum un yap amin un le che ga jing jot kat bakum ga hukum utaw bole pop klem ga hukum un le che ga jing jot klem ga hukum so pundon kam ktin jing jot ona banga jing jot yeah jing jot so jing jot un le che jing jot uba pol klem ong un le che utaw bole pop kat bakum ka hukum un le dujok kat bakum hukum no klem ong ta wong bole pop kat kum ga hukum un lecce ke jingjot un jot no kat bakum hukum na kolong ka ba okay kolong ka ba lai to okay ngina pu ngina ba lai ngina ba sao to hallelujah kolong ba sao okay ke dekot ke ba arpo sao kene kolong ba lai ga kren jipang ka jing pen ksan ya ubriu de jingai baru shim gnuk pol shim nuksa kumno ble pen ksan yo abraham de jingai so namar bo ble pen ksan yo abraham de jingai yang ngiro khot arbo saw kong kumta yang ngiro on nyau ye ga ta ga hok hangi ka hok ka bo ble nyau abraham klem jingle kumta ro on nyau ye ga hok uble hangi klem jingle khot arbo saw ladang ngai on nyau ye ta ga hok hangi ladang ngai how tau bo penmi pat yo jisu utra jingi na ki bayap ladang ngai how tau bo penmi pat yo Chris yo jisu ubaro tra jingi na ki bayap on nyau ye hok hangi now ni khtin on penmi pat yo Chris na ki bayap bale don kam man ong na ki bayap namar la depi pule ga bible baro ka ga testament bathamai la depi pule ga testament bathamai baro ka pin lab bahabo jisu ya uleche dujok now nuksa la de ngilek ben pule ga kamji apostol nong ba ar ga khot ka ba ar phonyo ka bang kumne na ba menam ino habo kran japang ka jim mi par Chris na ga ya u ong khot ba ar phonyo men ino e ga man sim jonga ha Hades meram ino ag masim jonga u eu tau unga mano bakren daktin de jisu mano ukren ni kina kitab sam ngolong bakhan re khot ba shupho ngam bakla prak na shpo borong ha kasam ga bakhan re David ukren yigini gikintin ha ga jing thol pa shapang ukris kumno ba ukris un omsa junom ha Hades now ha ka kitab sam yigini gikintin Hades haga porbo David ukren uklem ong Hades namar umdei ugri uklem ude Hebrew so pundon kam na ktin Hebrew ga ktin Hades haga kitab sam kada Sheol morong ni ktin na ba menom eno ga mensim junga ha Sheol
haba Ukraine Japan gajing mi pat jong Chris na kibayap uong Ukraine ha gajaka jong Chris menom ino e gamansim jonga hasio mano Ukraine da ktin de David ha gamansim jong gajing tolpa shapang Chris so mano Ukraine ni ktin ha sha de Chris Ukraine langbau David ubade no tolpa shapang gajing mi par Chris so Chris Ukraine ong menom ino gamansim jonga ha Sheol Sam kanru Sheol tukar bespo Henry habau Petros Ukraine iktin but Lukas record iktin record eka ada iktin Greek but kene iktin Sheol ha iktin Greek de Hades but ong menom eno gemesim junga ha Hades so ke kam jabstol nomba art kod arponyo menom eno gemesim junga Hades ka ege Hades ka Sheol now ka Sheol lada pipule ke Bible kasi ka barim Lalu pulih ke Bible kasi ke BSI berim, ke translate ye ke tu khatin, ha kitab sam nam khanru shpau, menom ino e ke bensim jinga ha ke jaka bom yoi, mdesho shiol, ha ke kasi loong, menom ino e ke bensim jinga ha ke jaka bom yoi. Now kene khatin jaka bom yoi ha ke Bible borok ke we ke don tang arsin. Sisin ke don ha lang bakla ke don kitab jong. Menom ino ye kemensim ngam kenma nolong thot. Menom ino ye kemensim junga ha ke jaka bom yo I. Ke kita ke jaka bom I ke Sheol. Ke Sheol ke de ke jaka bom yo I. Ha ke Bible kasi. Now let people part ke ni BSI bathamai. Ke khlem translate ka jaka bom I. Ke translate ka menom ino ye kemensim junga ha ke perthai gi bayam. So menom ino ye kemensim junga ha ke jaka bom I. Menom ino ye kemensim junga ha ke perthai gi bayam. Pitim nem balai kibriu kim sungoto ya ganega ktin penmi pat yo Chris nagi bayam ka daw ka day namar bakidon ya kane ka idea shapang ka dujok ding ka ba junom ka daw ka day namar ba kim sungoto ya ka jing trem jong ka jing yaw ngalong ipini do mene ka ba ki kam sungot trem ka day ka dujok ding ha ba sanyum yap ka dingam julip ka ta ka day ka ba ki kam sungot trem pala day ka jing yap so ka balai ki bru kim sungoto ya ga bor jong ka ne ga ktin ka bong u Chris ula mi pat na ki ba yap ka daw ka day bangim sungoto ga bor ya ga jing klain bor jong ka daw day namar bangidon ya ka tu ka dujok ding ha ga ba sanyum yap ka dingam julip junom hangta Kata ada daw balai ngim sungoto ya bor jong ka jing mi pat u Chris na ki bayam. Now back check kam apostol no kam apostol nong ba ar ko ar punyo ngan check ka kumnu ke Bible but BSI but thamai ka translate itu ktin kam apostol nong ba ar ko ba ar punyo. All right. Okay. Namar menom ino e gemensim jinga ha perthai ki bayab. Na gani BSI bathamai ko ong menom ino gemensim jinga ha perthai ki bayab. Nang no gani ka BSI bathamai kinong translate gani ka BSI bathamai kinang ban translate ka perthai ki bayab. Namar ki translate ini kte na kitab sam ka bakhan riu. Namar ha kitab sam ka bakhan riu ka ha gani ka thamai BSI bathamai ki ong menom ino gemensim jinga ha perthai ki bayab. So haba ki translate ia ga kam apostol no ba ar ko afnyor ki ong menom ino mesim jinga ha ga perthai ki bayab here ka ni pat ga brim ha kitab sam ko menom ino mesim jinga ha ka jaka bom yi tang ba ha ga kam apostol ar afnyor pat ki ong menom ino mesim jinga ha Hades so ga Hades ka ga perthai ki bayab ka Hades ka ga jaka bom yi ka jaka bom yi ga Sheol ka ga Hades hello nga khlam ong mga nga pule ipi na ki Bible katugan ni translation lada nga don kani gamde ka khubor shapang gadujok ngampat hikay gadujok kabang hikay pi ka menta gade shapang om don dujok ha ka shithi shinorom harengi poi nang ni so pitip u Jisu but okay balengi portion ni namar kani gat khot ka bong amna gajing kli bong ha e u Jisu ulai udon ha gajing yap jo ha gajing yap jo kat kum naga
kam apostol gorong ba argat khot ka ba arphonyo bat wala pwe ko menom ino ga masim jong a Hades so shay ka masim jong u Chris u le shay ga masim jong Jesus ka le manta klet no ya ga met jo hre ngini shu manta ka don ka masim jo ka le shay ka le pi ong em ga masim jong Jesus ka le shok pa na maru ong oduai ong ku khpa ha khti jome nga IT ya ga masim ka tu ga de ku pa nga IT haga kiti jume IT masim ka shude ka rokom kren ga language ka bakran Jepang ka jing dukut masim jong briu ka day ka language ka badon ru ka testament berim day tang testament atmai ka ta kam day ga subject yo ngi posh sajanga nginom kren jrong hagwe day bagata so jisu ka masim jo ga don e gat kum ka kam jo bostol gonong ka ba ar ga kor arfanyo ha Hades kor la pwe ha Hades so haba u David ukran Jepang ka jimi pat jong u Chris na ke bayap bor ong menom ino masim jong Hades menom sha yo boko jeme ban shem ye ba puot ha lada jin dalam ipat ha undon ha unsa undon Hades jin dalam longkum nu jin dalam sa puot lamda umipat na ke bayap jin dalam puot ha Hades namar gat khot arfanyo gom menom ino masim junga ha Hades but menom sha yo boko jeme ban shem ye ba puot so ladau yo Chris om chon pen mi pat ha un puot ha Hades repetim nam ye gni gkhtin Hades ngilabro ye ka ha ka ngilabro ye gni gkhtin Hades haga okay haga gospel ju Lukas long ba khandru khot arphlai ka bakran Jepang ka jingto khana Jepang uruspa balaros haba uruspa uyap ulecha Hades bagat khot arphlai ong te ha Hades hanre ka Bible kasi ka BSI kasi berim ka ong te ha dujok haga original ga ktin Greek original ka ong te ha Hades ula kemit lagi khamat pat habau da long aga jing jar but yo iu Abraham bar ulas ros uber shonga sedem jong Abraham so kani te had dujok na Bible kasi kong te had dujok ngan check kumno ga BSI bat thamai ka ong yini khtin haga kam jong haga gospel jong Lukas kalong ga ba khan riu ka khot ka bar pulai up yinga khndiat các bạn wa kalong bakhan re khot arphlai all right so but ha Hades ha bolo don ha ga jingsi tong bokraw ulo khmi si jrong yo iu Abraham sa jingai ba but Lazarus hasanda jong kene ka BSI ba thamai kong te ha Hades kene ka BSI barim kong te ha dujok so ka Hades ka de dujok kene ga biasa abat thamai ga claim translate itu ktin Hades ka be ya ka ba kan ne kum to original kat ba kani pat ga Bible biasa barim kani pat ga translate ka ong te had dujok piti balai ong dujok translate namar ude ruspa de ubam ngai ga gospel so nagata ga nong rim ki translate ikni ktin Hades sed dujok kat ba kani pat ka be ba ka ba kan ne Hades so ga Bible jungaro ong Hades so ga Hades ka dujok so habo Chris uyap ka masim ju kale cha Hades ka Hades ka dujok so hai jisu don had dujok ka jingkli mi ni hatu jisu role pop se bole cha dujok tip sai phi hello u jisu ule cha Hades lene Hades nam le dang kata ladang ngilai ban pule ye galong ba shpo okay nganam la ban pende bagi si rom hani por ngan chu kendiat ngin peteng para gwe por hanglong ban chupo kot bon yo kong u ban le hier sha ban le hier sha nyamra u ban le hier sha nyamra kata kalong ban walam arsut yo Chris na ke bayap ka Bible kasi BSI berim kong u ban le hier sha kanyamra Malayu ban walam pat yo Chris na gebayap so hayu Chris don haga jiyap ju hayu don hanyamra naga King James Bible preng ong te we ban le hier shaga jingjiliu hello we ban le hier shaka
jing jiliu. Now ngam tip kumno kani ngan shu pen ipi kendiat hagi station nong sorry. Alright. Rome po nyo. Okay. Uayu ban le hier shaga perthei shapo. So kanegat biasa batmai kong uayu ban le hier shaga perthei shapo. Kaneg ong uayu ban le hier shaga nyamra. Ka babul junga kong uayu ban le hier shaga jingjiliu. Hagi uayu pat gi Bible lada kade ka langam bakala ka New King James but ka Young Central Translation ka NASB ki babon ki Bible ki ong uayu ban le hier sha abis. Ki claim translate yang dokter ke ketin try ketin original hang tu bala her se ke nyamral ni ke jingjiliu ni ke perthai sepo ke ketin try hang tu na ke original ketin gri ke dai abis. So ye ke ketin abis haga kitab jing pen pau haga Bible kasi la translate e ka kum ke liu long klem try. So ke abis ke dai ke liu long klem try Kalau long klem try. Now, sengapa? Hai uji sudon, ha jing yap ju, ha abis. Ha liu long klem try, ha jing jiliu, ha ga perthai sepo, ha nyamra. Hari le ngi pan kam apostol ha udon ha Hades. Ngi pei nega ke Hades, ke dujok, ke Hades, ke Sheol, ke Jakab mi, ke Jakab mi. Kadang Hades ke dujok. Now yang ni ketin abis, lalu bikin mau ban pulih, lalu dengan baklah ke gospel jung Lukas nong bapra, kad kot balai puai ke baong kumni, bagi ksot ikindo ujisu ke ong, balai mi wan hak shwa jung por, ban pa yangi bangin ban pa let yangi sha abis. Kiksot ikindo ujisu ke ong mewan hak por, mewan ban hukum yangi ban let sha abis shwa jung por. Nah, ketin abis hang tu la translate ka sha Bible kasi berim biasa berim ka ongkum ni bale me pha ngi sha dujok ka ketin try hang tu gede abis Bible kasi translate dujok. Nah, kanega biasa batmai la dengan bakla kong bale me pha ngi sha ka perthai sha po tonga su pe yo ngam bakla ngam kwa keren bang bakla kalnong ga ba pra Lukas. Sorry, maaf mengakukan slam life away. Sorry. Oh, sorry, kalulong klem try, sorry. Kiksoy kalagar pa Jesu banom pa aki siya kalulong klem try. So ketin abis haga Bible berim BSI translate ka kitab jing papaw lulong klem try. Kanega bathamai biasa bathamai mdai tang kitab jing papaw ko ongro aga Lukas pra life away. Kiksoy ki ong menam Kikar pari uban pa eki syaka lulong klem try abis hagane berimpat lakar kiksok lakar pari uban unom pa eki syad dujok. So ke dujok kedai ke lulong klem try kedai ke abis kedai ke jingjiliu namar King James ko ong ke jingjiliu ke deep ke jingjiliu. So ke jingjiliu kedai ke dujok kedai ke Hades kedai ke Jakabom yi ke Sheol. Now Pitim nem balai ki brugum sngoto kim sngo kordor ya ga jingmi paro Chris ka daw day namar ba ki perkat sepang ga Hades de kumwai pan ki perkat ba ga Hades ka day ga jakka hakabau ruspa odon nang nong yo ini ga idea Hades ka day ga hakabau ksanyum yap ka dingam julip pitim nem yo ga namar kum ga ga khana so la balai ki brigim znoto ya ka bor jang ka jing mi pat u Chris na ki bayap. Sengapa ngako abar betai pimni. Balai ka Bible klaim ong haman la ka ha testament bethamai bro gwe. Don ka dekot ka bong la u Chris u mi pat na Hades. U Chris mi pat na abis. La mi pat yo Chris na ka lulong klaim try. La pemipat yo Chris na dujok, la pemipat yo Chris na ka perthai ke bayap, la pemipat yo Chris na ka jaka bomi, la pemipat yo Chris na abis. Allah dai ong kita. Kam judan ka lain ka ong kumta ka testament bethamai, ka ong la ka jimipat la pemipat yo Chris na Hades, abis, Sheol, jaka bomi na dujok na galulong kam try. Kam don. Ha ka testament bethamai
ko me kum ni la pan mi pat yo Chris na ki ba yap so ke ega Hades ke ega Sheol ke ega Jakabam ke ega Abis ke ega lulong kamtra ke ega jingjilu ke day ke perthei jong kinong yap so habang o perthei ke yap pis kumba shatai shat kadon ke wai ke perthei jong ke yap hang ta ki le piknik hang ta ki ter no yap means yap mod yap balai kibru kim snoto habang yap kibru kim snotre me ka ki kwa haba yap tamot uba yap ude ban lej ba shuk uba pop ude ban lej u lej shuk dujok kat ba bohok pat u lej beneng balai kibru ki berkat kum ni namar kim snoto ye gajing trem jong gajing yap balai kibru ki sno ma ki berkat ki kwa ba bagi ba pop kin lej dujok ke bohok kin lej beneng namar kim snoto ye gajing trem jong gajing yap But habang ngim snoto ga jing trem jing ga jing yap da lele nginang poi shi ga jing snoto kemun ayu ga jing em bom jukut ubri ubaperkat sap ya ga dujok ding ka junom la junom hang tu uba pop uning da lele u to bri snoto ya ga jing em bom jukut shu tarai bo snoto tip kemun ayu ga jing bom jukut But sejus ngoto ya gane ga ktin ga boong da ga jing mi pat jong Chris na ga bayap gane ga ktin mi pat na ga bayap unam ngoto ga bor jong ka ubri ngoto ga bor jong gane ga ktin u Chris mi pat na ga bayap dai tang ngoto ngoto ga jing trim jong ga jing yap ubri ngoto ya ka ubangej ba don arja ki jing bom jikot ka we ga jing bom jikot hapen ga we jing bom jikot hadu jok ro junom la junom ha ka jing jenjar ba nang tahap beneng pada ga jing so une ubri umla ban po jing snoto kamut ayu ka jing em bom juko dan ga jing em ka bom ko show shu tharai bo snoto bat poi sha ga jing snoto ya ga bor jong ga khtin ka bong Chris mi pat na ga bayap ngadong biang pimlap aga testament pertama ka bong Chris mi pat na dujok Chris mi pat na Hades hanre but piyo I udon Hades piyo I udon halulong klem tra piyo I udon ha abis namar gani khot kal nong sport khot banyo on roman gong we bale her sha abis sha jingjiliu sha long klem tra sha nyamra ban walam pat yo Chris na ke bayap ban walam pat yo Chris na no na ke bayap ka klem ong ban walam pat yo Chris na abis klem ong ban walam yo Chris na dujok na Hades kum ta ter ong ban walam pat yo Chris na ke bayap mama ngam ko ban krenjong ji sha ngam sapteng kene gede tang ka jing sedang jong kene namar ka por ngam ko ban ngam prestem jing krenjong ha jing sha ngam ko ban hikajai ya sha ngesa kendo ha ga vai pat ke video ngan peteng nang ne ko ble shibon blen kor ko pi